don kinong hikai kiba ai pateng kiba menjulik hikai kadon. Henry ultimately ondangi keli ngong ai ke report ai ke jing tho kenang ba ka sarkar kan shim yak action don ba ai ya kan ne ka ju ka jing ong jing pi hapo assembly ro ladon bawan ra ya kan ne ring ai ngi kloi ban shim ka action yano but ngam rule out bakidon ngam rule out bakidon ki no hikai baki ka nam no hikai ki school kam ju play kita henry karul jong managing committee karul jong gasnong kim ai ya ka report sha ka DSCO dan DMC as the case may be dan join DMC then tak daw kalong ka ba ya ka sarkar ban ak hakata ka hearsay lada ka don ka proof karul jong ka sarkar kalong kumno ba ngin pembe henry pila ban ong ba kadai ka kajing le jong ka sarkar menshwa kadai babakla ondang ape menta kadai ka babakla madon ki caka ki bah kaju ko snong ladon ka common LP school seng sa SSA ladon ki snong ki baladon ki UP dang don sa ki we ter henry ngidi ban smoke men ka we outside jong kanon ha jing sha ki no ki school SSA kinom don bon kat ne bar ki ban yo kama po SSA kin don tang pa prahajar hapo prahajar daya kan kanom dai da kata kaji bakla jong no kumba phi ong ma phi khat arhajar tam plus apa ki food teacher egla po khat saw kasan jar tam tegi don tu aspek ke ba ngikwa bangin kren te ka kamram hi ka jongi kalong bangim fa ban te pop you know ka kamram jongi kalong ba kumno bangin move forward kata ka jing ong jong phi ka de ka bade Henry ultimately pat ngong phi ni hap and bishar bin pabin namarba kam de ka basuk ya ka sarkar ban pe tang hak kot klempet pat yak ka bajia hamadan ta ka jong nga ba kanu ka ba ka kamram jo ka sarkar ka ban wat ya kilat kelempi kumno ban reduce ka burden ban pe bakino ki school mla ban len baki bon ki school ki badon zero enrollment ki data jungi ki don ki school ki basangut ki no hikai uwei sangut ki khna school bat hapo ka kilometer dang don sakwe ki school ka bangila ban withdraw ya ka kran hak no por rei ka sarkar kamlong ka ba ngilong ki ba perkhat ya ka ka ba shakmat den tak daw ngim kwa ban le kerke ye nong kam ngi kwa ban solve de ta raw ngi kini ki lightly stakeholder lai ka sarkar ka managing committee but kino hika ki ban smuthu kumno ba kadon ka middle point nang ba kini ki jing kemla ban wem te ya kata sapet